Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te kaei ka jingmyntoi kaba phi lah ban ïoh na u jingdih? U jingdih u ïarap na ka bynta ban pynmih da uba ïong kloi na khlieh jong phi. Ha kajuh ka por phi pyndonkam ïa ka umphniang, phi pyndonkam ïa uto u jingdih, u henna, u powder ïong, ka snat, ka shampoo. Te ki bym kwah ruh ban pyndonkam ïa u henna, te tang kato ka umphniang, u jingdih, u shampoo bad ka snat ruh la biang hi. Te kiba kwah ban pyndonkam ïa u henna pat, lada phi hap palat phi hap pyndonkam beit hi bad u powder ïong bad u henna. Te uto u jingdih ïoh free da phi thied ïa u powder ïong. Te lada phim thied powder ïong re, te nga ai duna dor ïa mynta, ngi ju die 200, te mynta ngi die noh tang 100 uto u jingdih. Te ka jingmyntoi, ym dei re tang ba u pynïong ïa u shñiuh, ïa ki khmat ruh ka pynshai bha ïa ki khmat, ka pynjah ïa ka jingktha. Bad kine ki khmat ki long stem bha mynshuwa ma nga, te mynta ngam lei lei shuh re, hangne hapoh video phin ym ithuh re. Te ka jingktha ka khmat bad ka pynlait ban pynsniew ïa ka khmat. Bad ha kajuh ka por ka ïarap ruh ïa ka snieh doh, bad kine kiba dih dawai piles, une u jingdih u ïarap shu pynpher pat ïa ka por. Te tang kata hi kaba nga kwah ba ngan ïathuh ïa phi shaphang une u jingdih. Te ka rukom pyndonkam phi lah ban shu phon phin dih, lane phi lah ban da ka um kaba la thnam bha, phi lah ban shu ai beit shi shamoit uto u jingdih, te ai ka um tang shiteng pela sa king, te da la long syaid kumto, katban la shah, ym dei ruh kein ba khluit tar tar, te katban sngewtynnat ban dih, te phi lah ban dih, sa phler noh pat ka shyntur. Te lada phi kwah ban shu khleh kumto ruh ka long hi, te lada phi kwah ban shet ruh ka long hi, te phi lah ban leh ha kano kano ka rukom ruh ka long hi. Te u myntoi bha une u jingdih, te sa dih da ka jingngeit, te ym don jingktah re, tang ba lada phi dih dawai doktor, pynïapher noh ïa ka por 2 kynta. Te dih 1 kynta shuwa ban bam ja. Ïa une dih 1 kynta shuwa ba phin bam ja, phi lah ban dih ha por ba la dep dih sha step, ym dei re thylli kpoh mynstep. Phi lah ban dih kumto, phi lah dih sha mynstep 7 baje, te phi bam jingbam biang 11 baje, te 10 baje sa dih. Lane phi lah ban dih mynsngi, lane janmiet, da miet bad mynstep nai dih re. Ka por mynmiet shuwa ban thiah bad mynstep mar synkiew wat nym dih re. Te phi lah ban dih beit 1 kynta shuwa ban bam, ha kano kano ka por ruh, pyllait noh tang ka por mynmiet bad ka por mynstep. Te sa leh kumta, te wat ju pyndonkam re ki shampoo chemical lane ki sabon chemical lada phi tah ïa ka umphniang pynjah ñiuhlieh. To U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit, ïaroh ïa U Trai. Phi don jingkhuslai ba slen ka khlieh ne ym mih shñiuh ha khlieh, mih ñiuhlieh, ktha met, pang mat, sinus, mih thylliej bad kiwei kiwei. Pyrshang noh da ki dawai i kong Reality Syiem iba shong ba sah ha Marbaniang Seiñiong, Shillong. Ki por ban ai dawai ka dei 11 haduh 5 baje janmiet ha ka sngi Saitjaiñ. Na ki bynta ki jingtip kiba kham bniah, ïakren bad i kong Reality Syiem ha u nombar 82580274.